Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki noilam juga khasi Students Union Nongpok Circle ringkat bat Kasaiden unit hak arsan trik luber aja apsan ki IT de ki met bagi ben syaki bor penyat juga Kasaiden Secondary School kum shibenta ka jingno senyang syakni school kum mencu pentip hang ni baya Kasaiden Secondary School la seng house nam kat kenai spak kenai pra da ka jing kerjaan jong ka dor bas nong Kasaiden handai hapadeng ki jing alenti kani ka school kalamat chikat dai ki jing syak tunjo ban penbiang ya ki jing don kam jugi khana school. Dari halor kini kanong rem baka KSU kalami syahmat dah ba ais ngobha shipot liki met bat ki ben kenang baki khana pule jang ka skul gindu bla ban penon kam mana kasngi ya kini kijing ais ngobha la IT skibor punya skul do presiden jang ka KSU Nongpok Circle usamla John Lingdo ya ki bala pedang subha do headmaster jang ka Kasaiden Secondary School ubabu James Noksi Kasaiden Secondary School dalam tak kasih kena kaban ada copi song school di Kudu Sumar dan hai tenak yang keseng ngatrai ba kamdai kesin ke benikong bagiwan ban senyang nane ban ai ta u benhei sepi ku school ngatrai ke kelak bandai kesin ke bar lamar kesin ke benikong la bakla kedai ha jing mikmat jong kene ke school la bakla saka subur rokok kabla mi arjat fly kabla mi khmat na ka jala ka jongi support nong ba Delhi hak ba nak ke school hak lian kentai kan da 17 kelio ben mi khmat ban sibenta ba nak lian ka seng kelio ban ya snok tilang wat hibor ibret lengba jong ka district bat mata kesin kadai kesin ke bar nak lian ka circle kelio banwan ban ya tendrong lam ki kakti kemon ti ke diang jongi lengba ibor ibret halor ka jingdon kam jopi kum ke school oi nitip ha baro ba kajinang ni start ndai we belum ya ni kum ki kun samla ki bangi dang hap men prang ya jumut ju perkhat namta ka lawai segisni ki por ki ya ki maswan ndrei maswa bandong tang kawai ba kum ki khana pule ki samla pule ba to shim ya ke ka mi na prang kini ki sau kunro ka phio lengba ki kmi pa ki bar ki jong pi ki bai yo tau jinang jingtip penon kam hok eki ya kata kasap ka ba ki kmi pa ki bar ki ka ya pi nadu kriam ka ben ka ktien ka thleng ka kor ka burom kayat ki yang turi to sendong iki namar begini baro kidai kita ki momer kumba ka jaj benriu ka jikam lan ka jai na ka por sa ka por ba lengba jung kita ki ai ba pila meri sendong ki jing kai lengba ki kmi pa ki bar ki jong pi pila pat bentai yang lawai ka pha ka phnai ya ki imlang ka salang ka snong ka thau bat kunju ya kari bakajai benriu hi bro ka wei ka jing pule nitip kadai ka korda pra beduk ata ka jing im jungi wei pi wei don pat ki bong balada ngin pule ngin le ayu namar ka jinjar jengi beri okam ka pathai menta juk ka bangiem ngimdon ka jing kurdu kam ka kam ka papu hapo ka ri kasi ka bi jungi kat smilek ki kam ki jam ki papu ki beru ki barabar ki nongwei noar ki wan bersengkam bersengjam hada po put sam jong ka bri nyup trap ke jongi han rei pat mangi pat ki belong trial ka jong kendo siap ngiong pat bangi kurdu kam kurdu jam an soi petang ka wei na ka jing snang upwar sop don kama habla than e sup kadau ngidan kam tristom ngim dei than balong ba ki ba su apsuk lan ki ba song suk kham tam wat ka jing pule ladak lem minot ladak lem tristom kumno pinyo ban khai usok jing job bihap don kam ban minot pidot kam ban tristom khna wa pinyo usok jing job ladak pio usok jing job kadai ka wei ka jing siu kliang ka bhak mat de na jing siu kliang ye kimi pa ki bla trut ya ki jing e rai redang ki bla sha isngi ki sha uslap kai ka bagi penlut ki kimi pa jong pi imei pa jong pi ki penlut ni pi namta ka jing nang jing tiep namta ka jing long briu mon briu ko jong pi han kai ka pinsu kliang ki kimi pa ki nawa pi pinsu kliang onda pila he la sana isngi da ka spa apo rek piron kam pinsu kliang ki tang na ka jing minot
bapilong bru man bru bapintip bru tu play bapitip bapitiam batkamai hakahok kumban chu ong Ahmad lang jungi berkhoi ba ngi julai benirap ki school ki bubun but ngi don yuro ya ka school jong jong TSU ngi don hante hapo kabahap hapo karak nyongtung kadi jatalong ka pengitip mata ka blok tu kabri hapo berdar jong ka asam megelia ka don hapo ripoi ngi don ka school jong po ripoi kadi blok tu kadang kambiang kadi ka school ka jong pi ba ni ka school ka jongi ka TSU ringli ai pat ka jingarap sa berkhoi ki school pat ki budon kam jingarap kane kadang kambiang ka school jongi kena pej kini iba mentah dia ni kam niat ni kam lek ha kan reipat ni sutu pat ba bar phai ni don kam no ni ka jingarap ni kuloi lang jingarap om bangi ai jingarap lan ni pet ing school nak kalian keseng ni Kristian ro por ki sama pulai ki buduk kelas hai kelas mo her ni ju prio kita ki lat begini pulai ki sama ki wan lu ing sem ki buduk busuk kuno begini bakin lek berpeteng begini lang ki jinang ki tip kum ki yo ki prasamla ni ju don ro wat ya ka jing ai ya scholarship mampai ki sama pulai ki bawan nak liang ki longying sem ki bijunjar sha ni ai wa scholarship ni ai nadong sodong ro la ki don de hok badio kumo amane leba ya ka school jungi try kadang kambiang kumanta lai putang ka pisim ya kata bai banai tesi banai andrai ngadapet nadu utai ngapai nadu ki ID ki muja uniform jong pi par phai daging ngindai khen lajan ya keju ki school private Bonsen ya ki jingerap nagaliang juga department ro ngim da kamyo hagaliang ki furniture hagaliang jong kino ki jingerap hakaba ngala bonsen ngila persang ban lek ban pan jingerap harai ki ong bet nagaliang juga department ngim don ka fon na kam don scheme na kabenta jugini namar ba na kabenta jungi kino hikai ho nilayo ya ka grant kabadai ka ad hoc grant Raina kabenta kiwai pat ki scheme na ki jingarap na kabenta jong school ngim da ju khamyo don tengkhat ba niyo hanrai ki babon hi ki jinon kam ngimyo na kaliang jong ka department la na kaliang jong ka government na kata kadaw bonsen ni hab ban pai khmat sha kano galat ka ba yana galanti ka ba niyo ban pan ban yarap lem na kabenta school sungi but kumban suya tu epi ba yamanta hakine ki kattu kadisnam kabai school hakaba ila shem na ki kana school kalong life ho tangka shibnai ladang into haga shisnam khanar banai kadang long tang slice pa ndru pho tangka shisnam but nagata kadaw kalong kaba shamjanjar na kapanta jungiro ban manage lane bangin penbiang Oit kidon shibun ki ai ke bang idon kam ban penbiang na kabenta jong ki students but na kabenta jong ke school ke infrastructure ba ki way na kata kadaw handrai ngimla pat ban shim ya kana ka school ka babon namar ba ki kena school ki bawan ha kana school ka jongi ha ka babon sin nilale jingo ya ki sem jong kiro ngitip bawat kana ka school ka balai thotun kar kat kidon kattu katne kilong yeng hagaba kimla ban seo hagabang haban map na kata kadaw ngimla ban shem by school bon kagalong kum ka jingarap nagalang jongi kinong penyaja ke school ya kini ki kena school kiba bomla ban le chiki way ki school ban na kata kadaw ngalong kum nagalang jongi ban yarap ki hanrei hagawai kaliang pat ladangi le kumne ni ro ni shem jinge kumno ban manage lane ban ran ke school jongi hanrei warla kataro da ka jingarap jong ble bad ka jingarap jong ki wai pat ki badon ka mensim banyarap na ka benta jungi ngilala baniat peniai telun ya ka school jungi kum kanuksa ha ude usnem baladap arajar arpusaw ha ka ba kitin kila jotlot ki kamera kila pralot ki ka floor ki jingkhang kila jotlot ki yet don show kala pralot ka school harai da ka jing isnei jong ble lengba jong hapo jong ka jing pe jing kami jong i sa David ibadai manager jong ka Bethany hospital ila approach but iro haba ila pet ya ka school ila isnei hadu kata ila ong ba kat ba ngala ban yarap nanai ka jing yarap but mention snam lengba jong ka Bethany ha ka kerteng jong ka jing sa jing mau ya Dr. Silo ilai kan full renovation na kabanta ka school sungi katanum baro away korong
bat repair ki ceka ki bala perang ki jingkhang ki yet balkot ni layo bat ni langsung komen hadu kata-kata abang ni don kum kinde ki breu ki ba don kaman sem ban yarap na ka banta jongi bat kampame na ka banta ki khna skot bat ha kane ka por ka bamantaro ni dab da gajing su komen ka bakraw hadu kata-kata ha ka ba nakaliang jongpi besen ni la approach pi ha ka ba ni don kam ya kene ki jingarap agi ba bon ki liang bat ni la i ba ki ben ki la duna bha ki khana ki la haban shong khapnya itip sya kene ki jaka jungi kalong ka ba shet jenjar ba ban shong khapnya bat ni la i ga jing jenjar jungi khana bat ni la approach pi bat phiru pila kloy ban simkhia ya gane bat menta kasngi hilawan ra ya kini ki ben ki des naga benta ban pendokam kini ki khna school jungi kublai shibun ya gane ka jingkloy jungpi ban yarap ya ka school jungi